En je Robert Nyungu Manla Kapor Ya sakan jam kedua kalong lay Ka Buram Hau Kupa Bidho Kun Madam Sim Bakui Kumba Kalong Bamenang Kong Kumjo Minta Babarabo Junom La Junom Amen. En je Robert Nyungu Manla Kapor Ya sakan bukui jam kedua kalong lay Ka Buram Hau Kupa Bidho Kun Madam Sim Bakui Kumba Kalong Bamenang Kong kong jumta barabo junam la junam amen. En je Robert Nyungu Manla Kapor Ya sakan bukui jam kedua kalong lay Ka Buram Hau Kupa Bidho Kun Madam Sim Bakui Kumba Kalong Bamenang Kong Kumjo Minta Babarabo Junom La Junom Amen. Kuhan men ko para ba Ngisungu yaw Jesu batiang tam Unong sispa jang kijay ben riu baro Ba ulawan long do long snam Barwan long briu man briu syakane kapertay Hakadur jong uni kupu kaduan jong me Kenang bangin la ban yaso kamskem ban me Hakmi Jesu ba Uway pa uway nangi ubasim benta lang Hakane ka online adoration jongi Ula ay tilod yala de menta hame Wala da umla banyak kendo bat me markmat hang ne halor duan Ngisyongo ro yame ku try Jesu ba ba me dab da kajing pha bat jing yangi ukon ban riu da ka ba me khot me wer byang yangi kinong pop ban wan shame ha ka Eucharist ba khoi hang ne haduan Mero mitip Kano sin ngilapin ngosi yame dalaki pop sarong jongi ban ngiro ngikarpad yame kukunrad batiang tam bamrem so hapo kadono jongi bangin ij palay yakajing ngorit mensim bat kumta nginyo ma yakajing suk jai jai kabame penbit penbiang hakibas ngorit kadonon tu airo ku try kanrat bakane ka sacrament jong kajing ij bakansai kan perham yangi da kajing ij bakantang da kaba me kring yangi sha ukon jong me ban me hika yangi bangin itho yame haki hanmen ke para jongi tementa ngin yerwai kawe kajing rai ka baong try me long ulok bakodor ban nga ij yame hanrei me ij nang kong yanga Ulog bakor
Ni roh eme ko Jisu. Ni mane eme ko Jisu. Ni eme ko Jisu. Ni trang eme ko Jisu. Ni chania eme ko Jisu. Pan bor eme ko Jisu. Hallelujah. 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 You roar, you try. Mane, you try. Chania, how try. Jesus Baba. Milakat khu kadok shishay ngi. Hagan ne katayo kabaladeb. Mila sengap shisha ya bon ki jingker par jong gitu ki basim benta akan ka online adoration jongi nabangi pan ya ka jingai ki jomi halo jongki min ker khu ker do ki Jisu Baba mila ker khu ker do shisha ya ka yeng ka sem ka jongi ya ki khon ki ti ki jongi ya ki kam ki jam ya ki ya ka yeng ya jing thmu jongi baro ki bengi pan name Jisu Baba bon ki mila ai Haga im jungi haga man kasngi haga ne kapor Jisu Baba ngi wan lambiang hakmat keduan dupat jume hakmat jume menta ya bon ki bakar pat nag bata ngajing menthe halor jungki nag banta ki pang bisitom ki dua Jisu Baba nag banta ngajing thmo jong iwan shai pi khars im yong ki khon ki ti jong I an yaka Badi Piban Sara Warjri Nag Banta H Pawa Kajing Pang Shadem Kajong Nag Banta Kikon Kiti Jong Ikal Binora Kongsngi Wedison Karngap Kanta Nag Banta Ikalung Wan Shan Nag Banta Magrisha Lengdo Jansi Wanyang Salpamon Wanyang H Pawa Ana Mary Sengkli Very Precious Malang Jisu Baba to kata to kaner dakti baklan bo jome ya kine bapang sitom ai Jisu Baba halo jengki ya jingko jingkia jungkamet bakamen sem jengki Jisu Baba kidon kam ya jingdua jengkerpat kejongi kumjoru nag banta himan kipara I arkijo keempat Nag banta bok lang tangsang nag banta bahun lang Dakar nag banta Raymond Lamo nag banta Edmund Nongrum nag banta kajing temu Baba ujong Irene Malnyang Jisu Baba to say hello jungkini ki basim manta ni janmet hakani ka online adoration jongi ngidwai nak banta kayeng kasem jong Marilyn maki khor kiti Monica tangsang nak banta kajing kala bamut jong lok jong ikong Stella Dakar nak banta ikong Rosalind Marwain Ibors Emyong palai ngoi khon kiti jongi anam belis Dakar happy Bandri Pawa baru Jisu Baba nak banta kakam gajam jong Rupert Jala kerku Jisu Baba yakine ki baron kam shisha ya kajing dua jongi menta janmet ni dua da shishat hem bakin yo ya kajing ai kajong me halor jongki na banta kajing thmu jong Donbok Marwain na banta kajing thrang jong Ramon ki Langstang banag banta kajing rangiu bshi jong o Masaksius Kongsni badi Sarafika Kongsni ni dua Jisu Baba ya gitu bakarpat kerpon ya jing dua lem jungi menta janmet kata mami Jisu halor jongki kener mami rekti bakhan bor jongmi makhandat no ya jing pang ni stom kaban ya ki laslem slemba ai bakin nampang kro pang swai shu Jisu Baba kata mami simno ekine jing pang ni stom ka jongki simno eka jinglang pisa ka jongki Jisu Baba hane ka janmet ai bagi to ke badan hospital kinyo jingai jongme jingko jingkhia kata kener mami halor jingpang ka jongki ai bagi to ke badan kam yaki kam ki jam ekabella ekit nong
kabha ka kamai gaji ke jongki ka business jongki Jisu bapha tu ai ba kan long ngat kumajing temu jongki kar khu kar do ki khon ki jongi bala sakama ki bala jengai na ka balang ki khon rit ki badon hayeng asem Jisu bapha tu kar khu kar do ba kan long ki khon tips ngi ai ba ka yeng ka sem ka jongi kan long biang ka yeng ka sem ka ba khoi ka ba kan tang ka ba shong blei ka ba shong khet ma me ha ka ni ka por Jisu bapha ni kar pat ma kar khu kar do ya ki ni kham tam e ka ba shim banta ha ka ni ka online adoration jongi ngi kar pat me ko try tementa ni shim dai shirham ya ka we ki jirwai banir wai lang da ka man sem ban ba na blei trekan rat bang the say hello jongi ya ki jingai e jong u Jisu bapha ngi walam hakmat jong me mentaru sai sen biang ya bon jing thmu jong ki to ki bakar pat kham tam e ya khonlong wan shan bapang jur Jisu bapha men kata ai i nek sang ti baklan bo jong me ben yo e jing ko jing khia ai ben e kan nge ko basi ka bok kan osip ke jong i ai ben la bani ko ben khia no shi sandon Jisu bapha ni duai ngi kerpat na benta i Rupert jala kharbi
in pha ka kam ka jam ka jong i na ka banta i precious malang khnang bai in yo no kloi jing ko jing khia i duai na ka banta ka jing thmu jong i candida dakar na ka banta jing thmu jong i dafika shadab kam tam e ya i mei pa jong i ya ka yeng ka sembaro i duai na ka banta jing ko jing khia jong i pen suklin riatam ka yeng ka sem ka jong i ya i Audrey Nongrum ya i mei pa ki men ke para kene ko ya khia ya bha na dong shadong na ka banta i Rose Will Nongrum na ka banta ka yeng ka sem ka jing ko jing khia jong i ru na ka banta jing thmu jong i Bobby Kshar na ka banta i mei jong i ru i Mildred Kshar bari pa jong i Tabor lang khongjo ba kin yo no ya tham jukut ba ka yeng ka sem ka jong i ki baro Yesu baba tuai ka jing e jong me halo jong kini karpar karpon ni jing duai jing karpat menta ka jan met karkhu kardo e ki bakin ko kin khia duai na menta jing thmu jong Olivia Kharbi na jing thmu jong i Bertilda Gayang i Vanessa El Nong Light na ka menta i Ban Lama bad i Albinus Yesu bapa ai jing e jong me halor jong kini ki beron kam jing karpar karpon jong me na benta ki khon ki ti jong i Jisanta Malngiang na benta jing thmu jong i Tabor Vianney Kharwan lang i Bahun lang Dakar par i Raymond Lamo bad Yesu bapa ai ki jing e jong me halor jong ki karkhu kardo mame Yesu bapa pe i jing don kam jong ki athe sei halor jong ki ya ki jing e jong me Ngi karpa di me ko try. Yesu bapa hagane khlimat shamen ai ke jingkar khu jome halor jingi wei pe wei ngi karpa karpon yakine ke simbanta yakine ka online adoration amen the say hello jungki yak jinga e jome ba ma ki basngap ik jindwa jingkar pa jungi ke basim benta ki yo i ya ka dur khmat jome langba ka mobile phone lane ka laptop ka jungki ban sim benta hakane online adoration Yesu baba to one here haga yinga sam jungki haga do nor jungki kharku khardo eki the say hello jungki yak e ke bagi pan na ba milong pan and sai wan and sashem matet and saple hagane ka por Yesu baba to one here hello jungi karkhu kardo kata mame hello jungi i wei pai wei te menta nginya dem krup nginya pandem ila kamon how blade track and rat baun the say hello jungi bong kata on kaner baun krup un piam bong pon koi peng khia angi te menta nginya dem nginya mane nginya simlang mani dai shirhem mandwai tong indem ine mane
bakrang mandem Muhammad Jesus Kristus kon jome ubalawan lombre lomba tresati baru bala syaya berpenim yangi to ai pada kepaklai jingit jingit panyis ne jom no penim ngin yo yang jing bom juku ngi pang ne about Kristus try jongi Amen. Agis